tu pastor ngam itu i pastor Henry da ka jing ya da pa ka jing ya sa jong i naka hakmat ba ka jonga hakmat ki pai ba i viral khnang ka video i viral khnang ka face ka jong i hapo khubor tang na benta ka beb ka jing mut ayu na benta ka beb ba in viral khnang itu i pastor ka jing mut ayu ba in pelai ya ka keteng ka jong i ya ka nam ka jong i hapo YouTube ka jing mut ayu menta ngan keren siapang jong itu pastor te ai bagi brew save khnang ye kan tap apa YouTube ada phim tap ro omlele ada phim tap ro omle save khnang ye kan ka jing le jong itu pastor ila syathat buram tang na benta ka jonga ba yeng ban ye le na ka jing im ka jonga map ye ka jing im jonga nga klem ong ye phi ba phin ya sa ye ka hok jonga Henry neduk neng kong kisngi pile sa ye ka jing im jonga Henry phim patla ban pendep Henry hakasin ka baat mentaro phim la ban pendep pastor phim patla ban pendep Henry ka jing mut ka jong phi bat ka jing mut ka jong ngasnu thu bhai kata bat pastor wat yeng shu da ka ba penja buram yela ka jong ka jing im ai bakanong penja buram ka penja bet hakmat ka perthai to lech suk lech san haka jing im ka ba fitrei phikta pastor jonga ho ngin ya pai suk bat phi Henry ka jing pai suk jongar wat mut bangasung thu bah u pastor ayu u ban yeng adabul hakmat ke jonga ban yeng nandu nang kong kisni ulan de bieng ba un yale ya kito ki briu ki papen viral ke video jonga u yale persya ban ai ki jubab ban yo ban ya keren Henry ke jing le jong ki pai ba kare ke ba khongpong hakmat jong o ki ong ba u pastor un poi du jok ya nga pastor maaf ya nga pastor maaf langsung thu bah baka jing jeng ke jong phi kum baka jing im ke jong bangan phla ngadon ke e chalendet bangan phla lu ye ke jing im ka la jong Henry ngam sha takadau phi ru phinang ye le khnang ban yo ye ke jing im ke jong Henry kata kanang yu i baki udang ye sha u pastor u pas phi ben ba phi ong uneu pastor un poi sha du jo tang na benta jong u sha that bo ra ma po news tang na benta jonga usha that buram hapo news e ngam tip balai naka e ga daw baki khasi ki bam do prakhasi ki bam im prakhasi ngam smotho wat ki family jonga kimpat viral Henry da ubriu shisngi uyeng man yale hakmat jonga ka jingi yeng yale ka jong u hakmat jonga kajik buram hadu kano Henry maaf ya ke buram ko jonga uthat bur along kumba amde bathat buram dama Henry ki pat bai bathat buram na isu uno par ba uyarap yang tang sisin ro hoy Henry ulai yarap yang hadu arsin ulai save kang ini video ulai yarap yang tu pastor yarap yang hadu asin ulai yarap yang ngapai ke mesim dan ngapai ke komen uneu pastor un poi dujok uneu pastor wesha ya kare dakai uneu pastor un poi sha dujok uneu pastor jaka bon pen un perkelaya ke jing bah pen kelab pen ban ke jing sneu bakum ta ken ban ongno ba u pastor yu basisha un pel klem no ya ke jing sneu sha ke jing bha bat ke jing bha sha ke jing sneu kiri pai ba ki bom tip belai ki mdai ki kristal ki la ban shim ban share hok ban komen ye ka hok kadne ka jing da ka jonga na pe itu pastor nga jao ko umat na pe itu pastor nga jao ko umat na bar belai ombang isi ye i Henry belai nga jao ko umat da ubriu shisni unjing yale khamat ban pen kala hadu asin ye ka jing im ka jong asu thu ba anda dip nang to da pet iki komen ki umat ki jauh anda jauh ki umat ngam la sya banda klem le live nga klem la sya banda le klem le live namat baka mensim ke bapai ngapat coba palat wat kitu ki briu ki ba aikes ki dang la ban aikes ndai ban kem kimla ban kem Henry ke jing le jong tu pastor pat ki ong no pada ke kam sniu ka jing le jong tu pastor pat ki ong no ba
Uniu pastor umpoi dujong henry yala jong shimet ngasngu thu ba balai uto pastor uyeng arsha hakmat ke jong banjeng biang